Nga don tang iwei i jingkyrpad iba rit bha na ka sorkar ba ïeit jong ngi. Iba rit bha, ngam ju pan kiba heh, nga pan iba rit bha. Sngewbha ba la don kino kino ki issue em, kiba kongsan, kiba shongkhia bha, kaba ki briew ki hap ban duh dem duh thiah. Ha kaba ki briew ki hap ban pyllait la ka por, ki hap ban pyrkhat puson bha ïa kata ka kam em. Lada ki don kum kita ki kam ne sngewbha, wat ju phah ïa i Bah Prestone Tynsong ba in wan ban kren. Every time ynda don kano kano ka kam ruh dei ban shu ïathuh kita ki jokes ïa. Mynta kam dei ka por ban joke. Ki briew ki shem jingeh bun bha. Phi dei ban sngewthuh em. Phi ïa pan kata ka lockdown, to u briew u kohnguh, u kohnguh hi bapli, u kohnguh hi, phim lah ban kynnoh. U pyrshang ban kohnguh. Tangba mynta u wan sha phi u ong to ai lad da kumwei ruh sa pyrkhat noh da kumwei namar ba ngi shem jingeh. Phi ban phi ong, em, te pynduna noh kata ka bam doh. Conrad Sangma, please bro, please. Next time, this is my small request, please. Next time you have any need for a spokesperson, please appoint somebody. Yeah, please. This is not good. Ki briew ki ujor ïa. Da ki phew lak ki briew ki shem jingeh, phi shong to ba phi ong, oh, kim dei ban bam doh shuh. Phi tip ne em ba shuwa ka Covid ruh, ki bun ma ki paralok jong nga, ki briew nongbylla, kim ju bam doh ruh man ka sngi, ki hap bam da ka doh thok ba ki khot u Nutrela. Namar ba kim don pisa. Okay? Phim lah mynta ban shu shong to ha khet jong phi, ba ban shu thaw jokes, ban shu beiñ ïa ki briew, ban shu pyrkhie, bad ban kynnoh ïa ki ban ong, em phi la ïa dei ban ïa pyrkhat bha phi. At least shuwa ba phin kren ruh dei shong shuwa ka meeting bad ki para NPP jong phi lane katba dei. Shong shuwa ka meeting sa kren kein. Okay, sa kren sa pyrkhat kein ïa tang to. Balei phin shu pyllait lut katba wan ha khlieh jong phi te ne nga thait. What are you doing, man?